COVID-19. Kadba kejingyo jongki brio ya kejingpang na u coronavirus ha India kala nang kiyo ka sarkar kala ay shibon ki kindon ya ki brio na kabenta bante lakam ya kejing sapriang jong kejingpang COVID-19. Kini ki kindon kilong kila banjur alor kala jingeda kum ban pinyan jngai iwe ni iwe kejingle kuwait bashimet bat ban ompenlong ya kejingelang ki bahe ka sarkar kala ong ba kamar badon kam baro ki bianglut bat ki brio kim dan kam ban kuslai bat yamare shakidukan ki dei ban yaisha bat ban long jai jai habalet ban lithiet ya ki jingdan kam jongki bat ki dawai dashin dei ban pinduna ya ka jingle kha kha shakidukan bat ban kuble kiti ban ya kudop para brio ki brio kim dei ban kita ya ki khmut khman bat ki shintur bat hab ban pen khoj ya ki kiti man kapor kinong India baro ki dei ban le ya la ka jong ka benta ban yada yala die bat ki wei ha ka ne ka jingele persha ya ka COVID-19 ka sarkar pedeng jongkari kala pentikna baka ling sun ki bawanra ya ki dawai dashin kin poi shabaro ki benta jongkari ka civil aviation ministry kalai trailang bat ka sarkar jong ki jilla man pun poi ya ki dawai bat ki wei ki jinan kam na ka benta ka jingeda bat test ya ka COVID-19 Ketenat ko koit kakia jong ka sarkar pedeng menta ka sngi kala pentikna badan hadu 6000 nyopuwingun ki bala shakta ha uknyang jingpang coronavirus ha kelengkari kalayat hu ru bakala don hadu shispa ngut kinong pang ki bala jam na kate ka jingpang bat ki bala let phaino shala ki jong ki yeng kisam uni uknyang jingpang ula shimya ki jing im jong ap khandai ngut kinong shongshnong kari layat hu ketenat ka koit kakia ka Indian Council of Medical Research kala sha aban penankam ya ki shispa arpulai tali ki laboratory jong ka sarkar bat sauhnyu tali ki laboratory jong ki brio shimen man penankam na ka benta ban test ya ki ba la suba bakiyo ya uknyang jingpang coronavirus katanan kampo yeng ka India kala batha ya baro ki jilla bat ya ki union territory ban sha ya ka kit ka ba badya ka rong kara ya ki mar pakongsan wat lada kari hibaro kwe kadon pedeng ke jingkhang ya ka yat ke yeng bat ka let ka wan kini ki arpuisngi haka shiti balapha shabaro ki chief secretary jong ka jilla u home secretary u ajay bhala ulaong ba kamdan kam kanu ka jingkhang ya ka jingde kot khubor Usimbut Menteri Rangba ka Meghalaya uba Preston Tinsong ule kendu ya usong knor ka yeng dorbar uba medba lingdo hanong ston menta kasngi ha ka jinge kendu jong kite ki arngun layakren kumu ban long ki bala pinkre banyale persha ya uknyang jingpang coronavirus ha ka baidei bat kani uba Preston Tinsong ulaya ro ya ka jing treshitam jong katanat ka koit kakya ki pulit bat kibor sarkar district administration bat kunjuru ketenat food and civil supplies ki balai trei borba ban pinbiang ya ki babun ki jingdan kam hagbele persha ya uknyang jingpang coronavirus uba tinsong ula kerpat ru ya ki rangba shnong bat ya ki pat nong shnong jongka West Khasi Hills district bani trei lang bat ka sarkar knang ban khanglat ya ki jing sapriang jong uni uknyang jingpang Hakabai bat kijing kibami na kajing persyang bante lakam ya kajing sapriang yuknyang jingpang COVID-19 ha India kibor sinshar jangka South West Garo Hills district kilayat hu bakila long kibla pinkre banyele persya ya kani kajing Hakabai bat kajing persyang jangka sarkar ban perking ya kayat kayeng bat kasyong marsinda kibor district administration kila happen pinjari ya ke kindon shispa asau pusau CRPC badru ya ke regulation of Meghalaya epidemic diseases COVID-19 regulations arajar arpo dakba pinjlan ya ke curfew hadu ka riwaji min step jong usautrek uyayong arajar arpo u administrator jong ka Shillong Catholic Archdiocese u Father John Madur mentagasngi ulaya kendu bat menteri rangba ka jilla ukan rat ki sangma bat ula ais ngobha lailak tingka sha
ka Chief Minister Relief Fund banyada ya ka jing sapriang jong uknyang jingpang coronavirus. Ha ka jingi kundu jong u Father Madur bat u Menteri Rangba lapun sungo ba ka balang Catholic kan ailut ya baro ki jingkirshan banile persha ya uni uknyang jingpang ha ka dur ba la man penenkam ya ki skul bat ki wei ki jingtei jong ka balang la dadan kam man pensyong pensa ya ki bayo ya ka jingpang coronavirus. U Father Madur ulayat hu ba ka balang kadang hadu lai pusantli ki parish bat lai pusantli ki center nalor ki skul baka sarkar kala ban penenkam yaki ladadon kam. U Father Madur ula batharu shabaro ki lingdo ba ki long ki balakloi ban sha ya ka sarkar ban penenkam yaki niki jaka ka sarkar kadon kam. Kanika kubor kerpang ka hak bayday bat u COVID-19 kalawan shipi na ka Shillong Station jangka All India Radio. Kanika